Kane ba dei ba ita bandage, peit kane ka bym dei umphniang re ka long kumno. Ro i dry. Kane ka dei ka umphniang pynjah ñiewlieh, dang shu dep ban pyndap, ta ka daw dang i jaboh to pat ñiad re. Te ka ïarap ha kane ka umphniang pynjah ñiewlieh. Te kynmaw ïa kane ka sboh, wat ym ih re sha trai, kynruh lang beit. Tah lang beit ha kajuh hi ka por, khnang ba un ïarap bha ïa u ñiuh khlieh jong phi. Phin tah ïa kane saw sien shi taïew, kynruh lang beit, pynngat lang beit. Da phi pynkhluit kan kham bha shibun. Sah shuwa beit da katu ka snat kaba pyllun kaba phi lah ban ïoh na ki jaka ba buh ïa kine ki umphniang pynjah ñiewlieh jong ngi. Ba buh ki umphniang mih shñiuh, ngi buh ki sabon sait khmat, kiba best, ki sabon sleh khlieh, ki dawai khait, ki dawai khluit ding, ki ñiang ding, lane kine kiba hap shñiuh, u henna, u powder ïong, u jingdih. Ngi buh bun jait ki dawai, ki dawai piles ei ruh, bad ngan pyni phi ïa ine iba pyndap mynta ïa kane ka umphniang. Ngan pyni phi la dep sait da ka sabon ruh. Ngan pyni ïa ka kti, ka long kumno, pyni hangne san. Pyni beit hangne. Oh, kam ithuh re hangne. Ka la ïong bha hangne hapoh pyrthei te, tang ba hangne hapoh mobile ym ithuh re, te pyni kata kawei ban ithuh, pyni. Oh, hooid, peit da kumne phi la ithuh, da kumne te long ka paw te, kata ka bym pyndei re utu umphniang, peit bad kane ithuh em ba ka la ïong. Te lada ha ka kti ka la ïong kumne wat haba la sait sabon ruh, te ka mut ka ïarap kloi kein, te kiba tah thikna te shi snem la dei beit hi ban khiah, te ba kloi tang 6 bnai ki la khiah, te kiba slem palat haduh 2 snem kita dei ki bym tah re ha ka rukom kaba dei. Te ïa u shampoo ruh pyndonkam beit da kine ki jong ngi. Ki bym ïoh lad re da kine ki jong ngi. Te ka mut da katu ka sabon ïong kein ba shoot khiew. Te pynbha pat da katu ka jong ngi, te kan ym lut ksan shuh re, la pynkhuid lati shuh da katu. Kiba ïoh lad pat shim beit da ka sabon jong ngi hi, pynkhuid lati da katu. Te sa pynbha pat da ka shampoo jong ngi. Te ki best bha kine ki umphniang. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi sha baroh khoit. Te wat ju khut, wat ju tah rong shuh, te ka jingïadei ka ïadei beit, te long kiba ïashah. Bad ha kajuh ka por ruh, kumba nga ju hikai na kawei ka por sha kawei ka por, ba phin ïa pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïa duwai shibun shibun, rwai shibun shibun. Kohnguh pyntreikam ïa kaei kaba la hikai lyngba ka ktien ka jong U Blei, lyngba ka YouTube channel ka jong nga, te kata hi kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi. Te ngi long kiba koit ba khiah ha kiei kiei baroh khoit. Te sa kynmaw ba wat ju ih re hapoh, wat ju khleh shuh re, da khleh kan ym treikam shuh re kane ka umphniang. Kynruh beit, tah beit ryngkat lang bad kane ka sboh dawai. Te phi lah ban ih tang 4 kynta, lane ih baroh hi sngi, phi sa sleh khlieh pat. Te da phi lah ban leh minot, te phin khiah kloi hi. Te ki bym leh minot te phi hap ïashah kein, kiba kwah ban khiah kloi te sa leh bha kein, tah bha te kan ïarap beit. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit, ïaroh ïa Trai.